Sr. Basyong. Sachusin ka janmet ka besuk ka bakmeni pi baro nado ki father sister ki nongkit kam na ka seng samla parish amrem president secretary bat ki isi member baro ki parang kit kam jong ka seng samla parish juai ki samla baro jong ka parish juai na ki balang shnong na ki CMC ngashim nya kani galan hakni kapor ban priang burom sachusen ye phi hapo kani yeng khoi yeng kentang jong ka parish ki jongi hoi menni ye father sister ki nongkit kam bat ki samla na ka parish amrem ngila de ban ye kendu ai kublei priang burom iwe henry ngasnyo kum president ne kumunong ilam jong ki samlah po kani ka parish rengkat bat ki para nongkit kam bro ngasnya bang ngide ban ai kata kajing piang buram ka kerpang susu hakmat kani keduan kedupan kat no sisa kalong ka sa kan mau hakaba kani kajing wan jong new convention cross apo kani ka parish yoi ba kepen keladur wat ya kedur khmat lani ila banong wat ya karyam ke baik ke jongi ki khon samla jong kini ki artli ki parish kini ke peni bangi bat ya keriti ke dustur rengkat bat ke jengit Kristen Katolik kumbang ngai lade ngas new tanat banong na kapos kapor ba ngidai ban snew serong yala ke dustur la jong na kapos kapor jo snew ba kejingwan jong ujisu kejingdon jong ye po ka balang Katolik kamdei bangin penduk pendam ya ke ke ba kejinghikai jong men merim nado karyam ke baik ketin Katolik kihikai kibu ki ai hangi henry pan penjanai bat ngidai ban snew serong bangi pediang yo new convention cross po kani ke parish ke jongi rengkat bat kejingle rengkat bat kajingkam kejongi ha kurkom tenrai padar ngasne ban ai kajing ai kuble kerpang ye padar parish priest padar ganas namar dei lemba jong iru iba ngile kontak ngile ai jengmut padar dalong kabala nginle kumta kenang ba kan kham songkun kene kurkom priang buram kene kurkom le buram jongi yaw ne convention cross hoi ngalaya kontak ru ba di president jong ka parish amrem ndai don ki cap bangimla iban ya kontak namar ba kani ka network problem mo ne wal kataru ngasne komen ban ong ba kai ka bangilamut kalong hitik kumbangilamut kumbangila plan bat sakawe ngala ban ong ipi hang ne ba ngampoi perkat ba hakju kepor ngin poi hangtei hakjaka kabangila plan kabangila mut latmu pania kendu kane kadai ke saindur ke jong play namar nakapon hapon mo nakawe ke jaka nge kontak ngia keli ngia wat benia henry ngaong ipi kadai ke jing saindur ke jong play ba ngi poi tek hakju ke jaka kane kadai kata kabangi dei ban snyau tu bau bleu don kat bat ngi dei ban snyau ngu ngi dei ban long barbor ki ba ai ngu ainam ai burom u blei trai tunran tena kaliang jong ngi kum ki samla jong ka parish rengkat bat ke jing sunran jong ki father sister ki nong pet jong ki samla baro bat ki khon samla jong ka parish baro kawai ngi sia ban ai ke kublei kerpang yipi ki nong amlarem hakaba pila sunran lang pila ya trelang pila ya snok tilang bat ngi kumbang ilamut lamang ngimla bale ye ngimla ban siu kuliang ipi da gaspa kapeu dane kono henry ngan ong ipi bahakane kapor in IP kajing ai ka barit na gabrit tam bat kata kadai kajing ai sio bha ha ka ba ngangai balada pi pediang ye ka kadai kajing ai ka ba kraut tam na ka ba kraut tam bat kata ngan ong ipi bangin duai na ka benta
jong pi kinong kitkam jong pi kepada sister pat jong kaparish kepada kowe kenang ba kabalang ki para bengi ki jongi kin su thet ke jinge bat khadu yawai nan ong ba wat li pai nang ne klem dadi ke sha ko ini ino jingbam ibangila pengkre nag banta jong pi hawai ya jing syang la de ban pengkre ngade ban ai pi da kata jing ai ke ba kumbale shawai mo ndai ngipat ngim kot bor neng ngim poi berkat ba pen ya senran neng hadu hang ne handai kedus tu lo jong ngim de ban pendu ngim de ban pendam ya kinong le bha ngim de ban ai ke burom te sachsen ku dei bon shwa ba pin min ang ne ya le rung hang te kamera bam jeng padar na benta ka jing di sha bat kiwei pat ki para samla jong ka parish jongi samha sa hang ne hang ne nang bangin peteng pat ya kemas bekui na ka benta ka jingle burom mening la dep pedeng burom menta pat nin sedon ka jingle burom ka kerpang ya uni convention cross jong ki samla ka light league diocese ya sachusen ku bleshibon berhane kapor na kerpat mo yakin parang nong kitkam jongi ba pensabha ban ya leilang sister jongi kumjo na ka benta ban di salang te kerpat yaki samla jongi wat le shono kiba ko alik bar pila ban le andre mas ndak sabhawan chikali ka jaga hagane ka pang indone ka mas bukoi Snowba yang lang ke number live spa live kundai Aga kerteng uppa baru kuon baru mensim baikun. Kajing ay jong utra jing Yesus Kristus, berkajing i jong ublay uppa, lem berkajing islog jong mensim baikun. Kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat samlah senbang berkentai kano ngi snow kemen hakane ka sngi ban priang buram
Yau Jisu pedeng jongi. Balayain. Ajan bro laiteli ki diocese ki jongi. Andai pej kimi yangi yaki khon ki khti ki jongu. Menta wan pej khatu yangi yaka parish ki jongi. Ngai ngo yo blai namar ba ula yangi ka dingalan ban priang khatu yu hashwaba nginai ban phai biang yu sha Shillong Archdiocese. Is ngongu kerpangai kenika sengi nagabenta kajing don rengkat lang jongu rengkat bat ngi iwei piwei nado bengi sedang ya kenika sengi nado bengi sedang ya kajing sengi jing penkre ke jongi nagabenta kenika sengi bernilai I bakal along ke bajom ipi ki kon samla senrang berkentai layawan nagaben sim kebakia basngaukia ban priang buram yu klempep kane ke jing le jungi kanwan rai ke jing kerku jing kerdo halor jungi wei wei halor ki ing kisem jungi halor ki mi kpa ki bahi ma sem jungi halor ke balang jungi bat ki imlang salang hi bro ka wei to menta ko mangila priang buram yu hapreng jungi uladon rengkat bat ngi menta ngini ro ngin pendon buram yu ngila ada ban pensing yu bi yu kampat biang ngidon kampat bandon rengkat lem rengkat lang bat upat da kaba ngi penlong ngi kani kamas bakoi kawai na kijing le riblay kabakong santam jonga bujong pi kabangi pen iba ngis ngongu ya ublay ya kajing em jongi kadai kamas bakoi tu ngin ngongu ya kajing don jung rengkat bat ngi ha kani ka lengba kani kamas bakoi bat kum juru lengba kani sakmen jong ko jong ka Eucharist bakoi bat ngi ngai skam ba un kerku kerdo ingi wei pi wei ban klempep nginai pai sala ki jong ki sem jongi rengkat bat ki jing kerku ki jing kerdo ki jongu to kani ka por kom ki khon samla senrang berken thei nginang dai ki breu ngile palat ngile rengkang ngile kilat kitam kiruna ngile bon ki ai ki le se lengba ka jing mu perkhat jongi lengba ka tin ka thli jongi badang ba ki kam ki jam jungi iki ki bampen sngo bahayu ki bampen sngo baha ya imei pa ik bahi masem ya kabalang hi bro kawai tungin kubur ba ngiduna hadu kata-kata ngilong kinong pop hakmat jungu ban hakani garukom klempem nginlong ki balakre ban le niam ya kani kajing maya kabakoi nga plang hau blai beran bor baro barapi ko hunmen ko para bangalale pop shibone dagi jing perkhat badagi ktien dagi kam badagi jing le kelen daga jing le palat jonga daga jing le palat jonga daga jing le palat okrau e jonga namar kata ngagar pa di kamaria bukuin kabaya isa kathai suti yaki angel berkiru kuin badi pi ko hunmen ko para banduai na benta jonga how travelay jongi ublay beran bor borong ni sendai yangi bandala ma biki pom jongi unyalam yangi syaka jeng em bom jukon Stay
buram ya u Jisu nong penem jengi usim jengi hapedeng jengi ni kapo ni klimat tengin ruai kajing ruai kaburam hau blai sejrong Ngishat kemen na kaktiin jong me, ukun jong me Yesu Kristus subala penyesuk yang iban me, tu ya raping iban pen kraya lari na kabenta kasengi buram paskan, daga jingait kabayaine, barka jingi kabatrai kam, ngipanya kene, daud rajing Yesu Kristus ukun jong me, ube imbur bersencaran kadban me haka jingi long kawe jong umen sembakuin, uwe ublay. Junam la junam. Kajing pulay nak kitab Isaya, utray uang kumne, hakmi ngataw ya kabeneng kabatamay, bat kabartay kabatamay, ya ki e, Kiba menshua an kan mausho lane andang bu jingmut henry to kmen batoshat kmen junam hakata kabang atau nabang hakmi ngatau ya ke Jerusalem banlong ke jingkmen baja upai jongka banlong ke jing seoba nang shat kmen hak Jerusalem ban nang le kmen haupai jonga an yo sngiau shu haka ya kasur jingyam ne ke jinglen yar kuslai anom don shu haka ukun ubaim tang kendiat sngi ne utumen umban im pura ya kisngi jong andang ken kena ya ubayap haba ladap shispa snem karta but ya ubom im shispa snem anyau nong pop balatim kinsa te ki yeng bat kinsa shong haka kinsa tung ki bri sawan bat kinsa yo bam yo so jongki yaktin jong try Kesampusan kebalai pau kebaong
ngan roi yoro yu trai jonga ula pen im yanga upen koit pen kia yanga yoro yu trai kasam kabalai po ka number nyau spa kandai kidkon kabaar kabasau san henriu henyo pra kandai bat shipo kidkon baar sau hado shipo Ya
yang kasur jong ukpa kalawan na peneng kaong une ulang ukon be iye jonga tos ngap ya u you try, Christ Jesus, yang joy mans ngap ka gospel jong. U try udan rengkat bat pi. Kajing puli naga gospel bakut kat kumuyanis. Kamurang kami kutray. Ujisu lami na Samaria bat ulalej sa Galilea. Nabau Jisu hi ulala ong bau nong yatu lupa juyok buram hasnong lajong. Henry haba ulapoi ha Galilea kinong Galilea kila pidiang sngo bahayu. Naba kila yoi ya baru akaba ulale ha Jerusalem ha kasngi jing khawai namar makiru kila lej syakata ka jing khawai. Kum tau lawan biang syakana ha Galilea ha kabau lapen kelawain ya ka Ti ha Kapernaum ladon uwei unong sensyar ubaladon ukhun ubapang. Habau layo sngow bau Jisu lawan pai na Judea sa Galilea. Ula lech sa u badlo karpadi u baun hiar sa Kapernaum ban penkot ya ukhun jong u namar uladon hatmir ka jingyam. U Jisu laong hau. Lemdap yo i kidak bat kikam pela pin nam ngej. Utau nong sensyar ula karpan, kokan ran, tuan hiarsi, syua bau kun jonga yap. Uji sulong, kilej, ukun jong pi im. Utau breu langej ya kaktiin bau jisu la keren hau, bad ula lej. Kat bau dang lej hiar, kisakri jong kilawan ya kendu yu, bad kilayat hu, bau kun jong im. Ula tokit na ki ya kapor habau kun jong ula kampej man bat kila ong hu. Menhenin haga kenta ka bahnyo ka kisyo kala pelait ya Hang tau pau la kan mau klek bakala long tik haga taga ju kapor bau Jisu la ong hu. Kun jong pi im. Te mo hi ulangai bat barok kawai kayeng kasem jong Kane kalalong ka kampala ka baar bau Jisu la peni nado bau lawan pai na Judea sa Galilea. Ka gospel jong utray. Sa chisin ngadab da kajing sngongu lay try kanran haganing apor bangilayo ban pediang buram ya Puniu Convention Cross hapo ka Paris jungi ngai kublay ya ki sister jungi badan rengkat badngi kumjuru ya ki President Secretary ki nongkit kam ki bahakamat bala treshitom hagajing day jong kani kasngi hagajing day bat kani kasngi ban pediang buram yu hapur kom ka bakarpang
bat ban yo ban le buram yu hagar kom ko kerpang hakani ke ying mani jungi asngongu kerpang ro ipi ki long kemi ki long kpa ki advisor ki jungi ki badan rengkat bat ngi kesenran ki samla ki jungi hakani ka sngi bani duai bani pirat lang rengkat bat ki bat kham tame ban pediang buram yu jisu hapedeng jungi asngongu ipi ki samla senrang bat kenthei ki bala pelai ja kapor ka kodor ka jongpi menta ka sngi ngatip dan buan pedeng jongpi ro ki badon exam ndai wala kataru kila pelai ja kapor ka jongpi ro blai Yesus Kristus nong penim jongi un kerku ka do ipi hakor kom ka bakarpang nios ngeu ki jing pule ki ba menta ka sngi ki ba ka balang ka ai ngi ba ngine puson bangine puson ha kani ka sngi bangi yo ban pendan buram yau penra jungi lengba kani ke Yukhris bekoin kajing pule ke banengkong na kitab Isaya nong itu lupa kapan kan mau ingi bau blai jungi udai ublai ubah kawa berbor ban penthamai ingi ublai jungi udai ublai ubah kawa berbor ban penthamai yangi ya ka perthaing kamariang ya ki imlang salang badiki ke barok khoi ki baula thau kajingwan jong convention cross kamangila yo snow na president klempep kadai kawai ni kilat ban penthamai ya kajing long samla kajongi senrang berkenthei ka lat ban penthamai ya kajing im jongi kajing im med jongi berkumjuru ya kajing im bensim kajongi kapor lenru klempep kadai kapor kaba lakhot da weringi ban penthamai ya kajingim kajangi to ngin kerpat yang nu blai ubakwa berbor ban penthamai ki bala thau kerpang ngai yang ki breu yang ki samla kani ka sngi bangin pediang yu ha kajingim jungi bangin sya yu bon penthamai ya ka do nu ko mensim jungi ya ka jingmut jing perkhat jungi bat ya kajingim jungi ka ba manaka sngi kabalang katolik kadai kabalang kaba sim berbor ya kita kilat kilenti ki ba ublai uai ka ban penthamai ya ki khon ki ki jongka kading phana klempem kadai kata kading phana ka barim kading phana ka ba pen kan mau ingi ka jingyap jong jisu lor jongka henry hakum gani ka por hakum gani khliman ka kalalong kalat kalenti na ka banta jonga ba jong pi ban phai saka ban pech saka ban penthamai ya ka jingim jungi ban kular lani ban karpat syai ka ban kular ya ka ba ngin penthamai ka jingim jungi rengkat baru jisu ha ka ding phana ka ktin ka jong blai ka ong kumni tu kemen batu shat kemen junom ha kata ka bangathau wisya nong itu lupa upen kan mau yangi lempe budai blai leng ba wisya nong itu lupa boong tu kemen batu shat kemen junom ha kata ka bangathau ukan ran jungi udai ukan ran wakwa berbuar yang abadi pi iwei bangin kemen bangin shat kemen berbuar haka jingiem jungi ka babana kasngi ye pi kham tamme kum ki khon samla kwa ba pin sngusi berbuar ka jingiem jong pi kwa ba pin sngu diau berbuar henrei kwa ip ba pin kemen ba pin shat kemen berbuar hau deye tang ki jong ani kasla perthai ki bola thau Andai kerpange hakani ka sngiu khot weri pi wei yang ai pi wei bangin kemen bangin shat kemen rengkat batu kani ka jing khot jing wer jong kenra dingi lengba u Isaya nong itu lupa ki benta ki ba shadin jong ka jing puli nio sngo ba u blai u ong lengba u Isaya nong itu lupa ngan penjalan ya kajing im kajampi ngan kurku kerdo ya kajing im jampi daga ba penjalan ya kerta jing im jampi daga ba penjalan ya kerta jing im jampi ban ngis ngau kemen ngis ngau scam hau ni kan ra jungi ublai jungi ubakwa berbuar ban pen ngau baha ya nga ba di pi wei mano na pedeng jungi kibam kwa ban im slam makani islam berthai don weiru ubakwa ban yap koloi nagani kasla perthai ukan ran
mentaka sengi upan sengo upan sengap hangi bangatip ya kajing kwa jing terang ba jong pi nakata kada uang ba ngan penjalan ya ki sengi jing im jong pi hagan ga sla perthai uang kumno uang ba enam don shu haka ukhonlung uba im tang khandiat sengi neu temen ubanom impura ya ki sengi jongu en sedang khen kena ya bayam habaladap sispa snem garta bat ya bam im sispa snem en yau nong pop palatin kane kade jing kular jong konrat nagabanta jong ab jong pi asngau baka ya hab ha kum gani ka sengi bangi pendan buram ngi pediang buram bangi pendan buram ya uding pena ya jisu basdin hajrong jong gading pena udai uni ju ubara kular lengbau isya nang iturupa bar hanga pi kani ka por ukular ngi wei pi wei bangakwa pen sngau baha berbuari pi lengba kajing im ka pi layo nanga kai ka ba don kam na kaliang jonga ba jong pi wei kadai kajing kular jongi upan bangin im bahai kani kajing im ngin im bahai kani kajing im kumba ukwa pen sngau bahai ngi lengba kajing im baha jongi kani kajing im klempem ngin laro ban pen sngau bahai u ha kajing im jongi ka ba manaka sengi tu ngin persyang berbuar ban le kumba blai utarwa berbuar hangi ngirungin terwa hu utarwa ka bahatam ka kementam ka thmai tam na benta jungi tongin terwa hu ka thmai tam ka kementam bat ka ba usngau tenat usngau bahatam ha ka jingim jungi tongin IT ya ka jingim jungi kon kumki khon samla jong paris jungi menta ka sengi sedang bat ngin senang ya cakman ha kini kisngi ki ya banangwan tungin long berbuar di bakoloi ban IT ladi hau konran kumbo koloi ban IT ladi hanga berpi wei pi wei ka gospel ya kabala shim na ka gospel kat kum yones kal nang basau git khat sau pulai ru san pusau kipen sngau pen sngap hangi ya ublei jengi ublei wa ai jingim ban ublei uba persang berbor ban penthmai berbor ka jingim jongi ya kata ka jingim ka bola ayengi nyos ngau na ka jing puli ka jing dei bat utu nong sensyar ba wan yalam uba wan shau jisu ban kerpa diu pun ai biang ka jingim hau khun jongu bat ukan rar long khilai ukhon jong piu nem ha ka ding po ne kliman lakhot da wer ngi wei pi wei bangin phai shau jisu ban don ga jingai ka bas kem bola ban ai jing em yangi don na pedeng jungi kibala sngo sunjor kibala sngo tulor ka jing em jungi kibala sngo du jing kermen na ka jing em jungi kom ki samla kham tame ka jing dei baru snem arpau siu do snem uba pendu jing kermen yangi ki samla ngim semla la ban le ei haus nem arjar arpau klempem buana pedeng jungi ngila sngo puja bat kumbang ini osngau mene kane ke program ban kongdu jong ka seng mentau snem ke program ban pen thmai biang ban pen kendit biang ban pen kendit bre biang benre biang yang ai pi wei ban ai jing im biang ya kane ka ya ka jing im jongi ban ai jing im biang ya ka jing im jongi ban ngisngau tenat ngisngau kemen ado kata-kata ba hakani ka sngi ngio ban ai jing im ya ka jing im jongi lengba ka jing pediang buram jongi yau jisu hakading phana palengba ka jing le buram jongi tungin phai berbuar su ublei jongi bokoloi berbuar banai jing im ngi tungin pediang berbuar ka jing im ka bau ai ngi bangin im bahai ka ngin im sai so bahai ka ha ka jing im jongi ka ba mana ka sngi khnang ba lengba jongi ro kiwei kin yo jing im lada manga ban pi ngim yo jing im kumno ngin la ban ai jing im ki wei pan kumbo kon rat lawan chingni ka sla parthai ban ai jing im yanga ba de pi ula don shwai ka jing im haladi ka jing im ka bapura wai ka hanga ba de pi ka jing im ka ba kamen ka jing im ka ba baha ka ba mian ka jing im ka ba phu ka ba pheng u khot wearing ai pi ro kham tam kum ki samla bangin long berbor kita ki syarak ki jing shai ki ban ai ka jing im ka ba baha ka ba mian ya ki wei pat lengba ki nuksa ba baha ka jongi hakani ka sngi kumbangi penan buram ya jisu hajrong jong gading phna hagaring phna ba kuin kumangi la pediang buram ya ka
le buramika kani kapur kani keliman na kuaru ban pasat kendian ban pusan kendian haka jinge dai bat kading phana nios ngau borbor haka jinge dai bat kiju haka jinge dai bat kiju lani haka jinge dai bat kipor ki barim kadai berbor kadak jong kajing snew kadak jong kajing snew ka bakrautam ka bawan haka jing im jong breu lani ka breu hang ne sla perthai kadai kading phana kajing syak sa nar phana kadai kai bas snew tam dei na kata kadau la sa nar phana om yi ki breu ki babha hanai la sa nar phana yi ki breu ki bas snew tam kidakai ki bakrautam ya kita la sa nar phana hoi du jisu ublei jungi udai uba bahatam hanrei la kenoi udai was new tam nagi bas new baro namar balai bau kitno iki pop kisan jungi ukit lo iki iki ki bas new ki badan hanga barapi ukit lo ki borok hoi kini ki baru pudiang radi nakata kada ukelalong hakmat ki breu hakmat ki papensitom yu klempe ukelalong bas new tam nakata kada kading phana naga bentai ki babuan balang klempep kadai ke jing snew kadai kadak jong ke jing snew nang tapan kading phana kadai kadak jong ke jing pang ke jing sitom habang ipai ni tang sipai kading phana ngi ya ke jing pang ke jing sitom na tharai habang ipai yo jisu bas din jorong jong kading phana ngimla ban rekhi ban om pleng itenat baha usha sanar phana ngimla ban ong ro bo jisu sngo tenat ban sedien ya ladi hajrong jong kading phana kadai ke jing sitom kadai ke jing pang kabang ngimla ban mudur hadu katno uhab ban sya ya ke jing pang dei kata kadau kadak jong kading phana kadai berbuar kadak jong ke jing sitom kadak jong ke jing pang naga benta ge ju kadak jong kading phana kadai berbuar kabapenthut ya ke jing jongki kimla ban mudur bau blei jongki unwan sekene kesla perthai bar sya sedin ha kading phana kimla ban mudur dale niru dei kata kadau kadai kajing penthut kadai kajing thut naga benta jongki kimla ban hadu menta mene kim sim lala ban ngai hau nu blei jungi ban ngai hau Yesus Kristus nong penim jungi namar balai bau sya sedin halor jong kading phana ki kwa yu tau blei ubam sedin halor jong kading phana ubam yai lengba kajing pang kajing sitom ubam yai lengba kajing kit ya ki pop kisan ki jong a jong pi ki kwa yau tau blei uba le siu ba kurku kerdo berbuar ki ubam dan kam le si ban sya iki kumbang isya ubam kwa kim kwa le si yau tau blei uban long kumbanga ban pi wei nang bon la ban penim yang a ban pi wei naga benta ki gentle ujisu kadak kading phana kadai berbuah kadak jong kajing bi kading phana kadai kadak jong kajing bi tamu bi uban sya astin halor jong kading phana tamu bi uban sim ya kading phana kum galan jing penim naga benta ki wei pan tamu bi kimla ban modo dalele ru ki gentle banong baleng bau nu ding ngin yo ka jing penim hoi wat haka jing im jong ki haka jinget jong ki niam khasi jong ila si uding sning la si la ni uding udai berbor uta ubakensai naga benta jong ki khain lu ya uding sning la si ngila bonong komuta ubakentang henry kim sim la khain yu la si komuta uban la ban kit ban ba ya kapop kesang la ni kilat kitam kituna ki jong ki dei na kata kadau hadu menta mene habagi pej gading phana kimla ban mudur ba kadi kijing start naga bentau Paulus kading phana kadi kijing start kadak jong jing start ubreu ba pediangi kading phana ubreu ba start ubreu ba bi ubreu naga benta ki gentle ubreu ba pediangi kading phana udai berbor ubabi udai berbor ubi kadak jong kading phana kadi kadak jong gajing tim ubreu ba sya sedien halor jong kading phana udai ubala tim udai uba le si uba ke imlang salang ka snu tenat udai uta uba ke imlang salang le si ka yaro uno ba sya sedien halor jong kading phana udai berbor ubala sya tim dei na kata kadau naga benta gi babuan balang le si kading phana kadai kadak jong ka jing tim
kini la si kidai kijing sngau thu jong gi bobuan balang menne habangi wan na nang thina tribang riang la si habangi ra habangi kit ya ujisu harankat bakaring phana ton gi bapai na kabenta jungi ki Katolik habangi i ngita e kada kading phana ngita e kada kading phana kat ban kabenta ki weipan ki paikai ti wei tai mo wei tai ki don lu la si ki ban rakhi bain ki don lu la si ki ban rakhi bain henry na kabenta jonga ba jong phi kai kadak jong kading phana kai kadak jong kading phana khamtam ye phi ki samla ngidon kam ban snow thu shai kadar ya kane kadak jong kading phana khnang ba ka jingim Kristan jongi kan scam bar ka jingim Kristan jongi kan long kata ka mati na ka benta ki weipan banyo ya ka jingim banyo ka jingim na ka benta jongi ki Katolik kadak jong kading phana kadai berbuat kadak jong ka jingjob kadak jong ka jingjob dei na kata kadau haba ki breu ki kiwi ki lum ndala poi ha clear lum kumu Neil Armstrong le si ndala poi ha clear jong ulum Himalaya usi da kalama India si nei na kabenta jongi ki Katolik na kabenta jongi ki Katolik kadak jong ka jingjob jongi kadai kading phana bahabang ipoi ha clear jong ulum ngidai bensi berbuat yau ding phana namar uding phana udai berbuat kadak jong ka jingjob dei na kata haki yang mani jungiro ngibo ya uding phana hajrong du ban peni ki babon balang ba uding phana udai kadak jong ka jingjob na ka benta jungi udai berbuat bantan hajrong udai berbuat ban sensyar ya ka jingim jongi dei su kadak jong ka jing sitom dei su kadak jong ka jing pang ka jing kordet ka jing thut ka jing be ka jing tim henrei dei berbuat kadak jong ka jingjob ki riu kho jongi don weiru riu khoi ubi isi ya ka ding phana barum don ru weiru riu khoi ubi job ya ka jing im jungu kham tam hang ne sla pa thai klem uding phana udai berbor udon berbor rengkat lang bat ki riu khoi jingi baro ban ni syamba bo na riu khoi jingi ki job ya ka parthai ki job hakimission jongki lengba ka ding phana lengba ka ktin ka jong blai kabar kadak jong ka jing phana na ka benta jungi Katolik kadai kadak jong ka jing penem ublai wan chekni ka sla parthai ukwa ban penem yangi henrei usyamba mdon lat ban penem yangi lemda usya sa nar phana udon kamban sdin halor jong kading phana udon kamban yap halor jong kading phana ban penem yanga bdi dei na kata kadau kadak jong kading phana kadai berbuat kadak jong ka jing penem na ka benta jonga bajong phi kadak hakaba la simno ki basniu ki badai ban yap rangkat bat ngi nang ta pan ngin yo ka jingim lengba ka ding phana ngisdien ki basniu tam ha ka ding phana rangkat buru kres nang tau ai ngi ya ka jing penem na jrong jong ka ding phana kadak jong ka ding phana kadai berbuat kadak jong ka jing kerkhu naga benta jongi ka jing kerkhu blai yangi bar ka jing kerkhu jongi dalade dei na kata kadau la pen kan mau ngi na kapor ngidon kamban le bahai kadak jong ka ding phana ngidon kamban le baha ya kadak jong ka ding phana namar ba habangi le bahai kadak jong ka ding phana ngi kerkhu ya de ban ngi kerkhu ki waipan ngi kerkhu ya de ban ngi kerkhu ki waipan naga benta jong au lingdo man kapor habang ara ki kti ban le kada karing phana ngakar khu berbuar pi dei na kata kadau habaki breu ki ong phadar sngo baha kar khu yanga ndon na gawai kalar kalenti bangan la ban kar khu pi like no dakadak jong kading phana kadak jong kading phana kadai berbuar kadak jong ka jing kar khu bar habang ile daladi ngi kar khu dakadak jong kading phana daladi dei na kata kadau lapen kan mau berbuar ngi nakapor bahabang ile kadak kading phana ngi kar khu ladi deki lai person how way blai ndai tang da kading phana ndai tang dau person baar ndai la kar khu ngi da baro lai ki person dei na kata kadau la kar khu ngi dau kpa la kar khu ngi dau khon la kar khu ngi dau mensim ba khu
Dei nak kadau kadak jong gading phna kadai kadak jong jing kerku nak benta jong a jong pi ku khun samla sendang berkentai tu ngin le bahai kadak gading phna ka ba pni ba kadai kadak jong jing job jong hi jing em jong hi ki ki ba sneu kan isla perthai kadak jong jing penim kadak jong jing em ka ba wanra hangi lengba gading phna ba kum juru kadak jong jing kerku bangin kerku berbore le lengba kadai kadak jong gading phna naga benta jong hi Catholic kadak jong gading phna kadai kajing sedang jong kajing ejung kadak jong gading phna kadai kajing sedang jong kajing ejung nginum la abon ong oh yeki breu ba uniu breu udai u Catholic lem dau sedang suai kajing duai jungu dak kadak jong gading phna ki breu bam sedang ya kajing duai jong ki dak kadak jong gading phna ki dei nakawai pat kaniam kim dei ki Catholic lada kidai ki Catholic ngin sedang berbuar ya ka jing duai jungi ngin sedang berbuar ya ki bangile lengba kadak jong gading phna menne habangi sedang ya ka jing le buram jungi le si kadak ya gading phna menne bangi don program sabar tip kanungun apdeng jong pi ki banyo hadu kanusin ngile kadak gading phna datang ka bakala mulung mala Andrew sin ngile kadak kading phna menne kadak jong kading phna kadai kajing sedang jong kajing ejungi tongin peni bahai kajing ejungi lengba kajing sedang baha jungi ye banle baha ye kadak kading phna kajing em jungi bon sin ngile tang dep ye kadak kading phna dein kata kadau tip menne pi ne em habang iya donu driver taksi boleh kumni katu kam dei kadak jong gading phna lakhot na werngi hakum gani kapor kum gani thliman ban penkan mawi na di bangidon kam ban sedang bahai ka jinge jungi dak bangi sedang baha ya kadak jong gading phna bona pedeng jungi ngile tang dep ka ngisngausi baka jingle jungi kadak gading phna kalong kumbale udkhar ule kumdi umle bahai kadak kading phna ngidon kam ban le bahai kadak kading phna jungi kadai berbuar horizontal but perpendicular kadai berbuar ke cross berbuar kadai berbuar ban cross ya kamen ke jungi kadak jong kading phna kadai ban irap berbuar ngi ban penyadai ladi baru blai nengkong berkum juru bat kipara breu ban penyadai bahai ladi baru blai bat penyadai bahai ladi bat kibreu ngidon kam ban le bahai ka ban smutu bahai ka kini kidai ki le se ki bang akwa ban berset akwa ban pernah akwa ban pasat hapdeng jong pi wei tongin sngongo yau konran akan ngasngi nagabanta ketin jungu nagabanta jungu bawan hapdeng jungi ubasya sedena jrong jong kading phna balengba jongka nginang yo susu ban khamjan susu ban kham tame ban yo jingem ban yo jingjom ban yo jingkerku bat kumjuru ban nang yai phla barbor ya ka jingai ke babaha ka jongi ka jingai akan niam Catholic lengba ka jingle baha jongi ya ka dakading phna eniro yo Jesus Christ tongin yang pan plai ka jungi aku mengani kapor mengani kelimat afai ka shonghok makadai bangin pla bahai ka jungi la keren nila yalap la puson hajrong jong ka jungi hajrong jong phun jong nong panim jong siem jungi ka jungi hau blai pa blai phun blai man sim tongin pan krau shui ka ni ka jing pla jungi nde ta ka ding phna hemrai haki ki ba kabalang ka hikai ngi ngin duai kani ka jing duai ka number lai spa andriu puwai Don bon, non tau ka
Hakani kapor ngakot ngawe ripi wei ikun jong kabalang. Pengin penlongi kijing duai kijongi. Kijing duai ki pamin anda non sim jongi. Ban yaro ban pendon buram yukun ran. Kam tame hakajing idei bakani kasni. Mulai try kan ran. Nasngongu imi nakabenta kani kasni. Namilai la dingi pengin pendon buram. Yami bastiin hajrong jong kading panah. Ban ai jing im ingi, ban ai jing job ingi, ban pentamai ke jing im jongi. Kan ran, kan duai kerpange, hakani kapon ikliban, nakabentau kapa ko jongi, ki bishop jongi, ki lingdo, ki katekis, ki nong tray balang baro. Makin sim berbuar, ya kading panah, haka jing im jongi. Makin buram berbuar ika, kini ej berbuar ika, kenang bikin na, ban, yalam ki bebuan balang, hakalenti ke badai. Kumba kisim ya kanuksa jong Yesus Kristus nong penem jongi nakabenta kani ngikarpa demi ko try nakabenta kani karampai Kristan jongi baha kajing le niam sngi utrai jongi ngin syam ya kajing e blai yangi kum kawai ka yeng kasam ngikarpa demi ko try nakabenta iwai pa iwai nangi da kabas ngau kendo ya kajing long bapop jongi ngin pai sya Jesu halor kading pna nakabenta kajing isin ai bada kabatikna ban yo yaka ni kerpat yame ko try ni duai ro nakabenta kito ki behatmer kajing yam bada kabapet biang ya kajing im bamanshua kajing yo i ya ki pop jongki kanam pendo jingkerman yaki henry kan yalam yaki sya kajing kala kabamun da kabakan mau ya kajing isin ai jong ublai ya kabalapan pa bon sin haki ni kerpat yame ko try ni duai kerpang ro nakabenta kito kisamla ki balasa kamana me ko try kinran baling ba kan ikading pna baling ba ka jing yasai jong me sa hisen kin yo sngo bat kin yo sngo biang ya kata kasur ka bathiang ka jong me bat kin pai biang shame ko try ni kerpat yame ko try ni duai ro nakabenta kito ki breu baro ki balaman saw ne yap da kapon ki badon hakano kanyam ba oblay un penpau haki ba Jesu ole yap nakabenta jong kiro bat ban piang yaka jing isnai ka ba uterwa haki ni kerpat yame ko try ni duai ni kerpa nakabenta jongi kisamla baro ablay try kandat kerku kerdo ikini kisamla ke jongi kanrat ki badai ki khon ki khti ki jong me nang bakin e jame kin e ya kading phana ka jongi bolong kalan jing penim nakabenta jongi kalan jing ko jing khia par kalan jing sta jing champang ni garpa demi ko trying blai try kan rat kerku kerdo ye ki sandali ki CMC ki jongi par kum juru ya ki sandali ki balang snong ki badan hapo ka paris jawai jongi hakaba ngin salej ban lejbu ya uneuding phana hapedeng jongi kerku kerdo iki kenran bakin na ban penkre baha hukum juru ban pediang bahaya ka paling ba ka jing pediang baha jongki ka klempem kin yo ka jing jing kerku na ka benta ka balang na ka benta ka CMC na ka benta ki ingisam na ka benta jongki shimet ni kerpa de me ko turain o Yesus Kristus kunong penem jongi molayam manusia stin halor ka ding phana ni ai jing em ningi lengba ka jing stin jome halor jong ka ding phana kerku kerpange ya ki papang bashitam ai bikin khmet berbor keding phana jongmi mahaba ki pang ki shitam ki pej emi bat kin yo ya kin yo mensim ban im berkum jur kin yo ya kata ka jingkermen lengba ka jing pej jongki shemi wastin berbor ya ladi halo jong keding phana na benta jongi kenang bikin yo yang sesisin ya ka jing ko jing khia ka bagi dan kam ni kerpa de me ko try ni duai ni kerpa de me ko blai try kan ran na ka benta ki khon samla jongi bar khoi ki badan menta kasni kerpange ya kinong kit kam ki bak madu jongi ya rabi ki kenran pitin lenti ki de keding phana jongi ka chingim jongi nam kin la pitin ro ki wei lengba keding phana jongi ni kerpa de me ko try ni pa ni kini baro dau Kris uturai jongi amen ke number lais pa 100% lais pa 100%
pa ba kajing kenya jonga ba jong pi kan long ba pediang hun hau blei uk pa badan bor barong. Kok pangi terwa hame ya kani kayo kris kajing kenya ai ngu penyesuk bat pen kemen tu ai kan long ga ba mentoy ngi simet bat ga ba pen im ya ka perthai baro kawai ngi pan ya kani dau kris utrai jongin utrai udan rengkat bat pi tu kenti wela kido nun tu ngi ai ngu ya utrai ublei jongin Kok pa badan bor baro bat ko blei bom jukut ka syong hok bangin aingu yemi man ka por bat man ka jaka dau trai jungib Yesus Christ man ka snam mi aingi ki khun jong mi kane ka por ba kentang haka bala pen thamai yala ka jing em jongi da ka jing yalam jong man sim mi ai boringi ban pen khu yala ki donun na ka pop ban sun syar bat pendu pendam ye ka jing thrau jong ka do bat ban syakri yemi om da ka jing bom ban sim mi hikai ngi ban im ka ni ka perthai kum ha kaying basa da ka bakan mau ba kaying syong ne jongi ka don ha beneng de menta lemat ki angel ba kiru khoi ni ai ngu ba diro pendon buromi me da ka bayai ruai Kutrai katmei jong gajing khoi barong namar katangi karpadi me tupun khoi pen kantang ini gajing terwa jongi naga bapha yo mensim jong me kum ku umjer halor jongki makindop kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jong Yesus Christ hakapor baladino yu badala kamon sngo bahaw lo pediang gajing sya sitom ula shim yo kupu badaka ba aingu yeme ula kedia yu bolai halakisan ran wong tu shim batu bam nakani pi baro namar kani kalong kamet jonga ya kaban IT nakabenta jong pi haka jo garukam mendalalaya bam ula shim ya khuri berkabaingu biang yemi ulai ka halakisan ran wong tu shim batu di nakani pi baro namar kani kalong ko khuri jong snam jonga jong jutang bat mai bat bom jukun ya kaban penmi na kabenta jong phi bat jong gi babon ya kaban ma bi ki pom tu le ya kani ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jingai hame ko trayo ku jong gajing imbare ga khuri jong gajing penem ngida aing wai dem namar mila nyoyingi gi babet ban yang hakmat jong me
bat ban syakri yami dakabas ngaurin ngi karpad yami bangi gibayo bentah kamen bakas namu kres ngin long gibala penitli kawai daw mensim bakuin tu kan mau ko turai ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthai batu penjanai ka ka jingi rengkat baru Francis ukpa bako jongi ki bishop jongi Father Ferdinand Dyson administrator jongi bat baro kiling dong tu kan mau lem roi kenmen ki para jongi sinrang bat kan thai ki bala yo thia da ka kermen ni ka jingi pan bat dia baro ki bala khlat no ka jingi snei jongi tu pediang ki sya ka jing shai ka khmat jongi tu isnei ngi baro ngi karpa demi nang berengkat berkemaria theisti bako ke kami jong ublai Joseph bako ju kurim jong ka ki apostol bako ka Theresia bako ju John Vianney bako ju Paulus bako ju John Paul ba bako ke Faustina bako bat baro kiri ko ki bala pen sngo bahai me pateng la pateng ngindup long ki babit ban yo ban talem ha ka jing imbom jukon bat bangini ro bat pendan buram me dau khun jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame ublay ukfa badan bor haga jingi long ka wei jong umen sim bai kuin baro ka buram merka jingi ro junam la junam amen kumbala kentu yang ida unang penim jongi bat kumala hikai yang ida kaktian belai inod banduai koi kpa jongi ubahamen kan loin ka bai kui kai kerteng jombe kan wan ka hima jombe kan loin ka mon jombe hai ka kendel kumbang habnen tua yang imenta kajetbang jongi kabahalai kasgi batu map yang yaki rengkam jongi kumbang irungi ma yaki bales niryangi bat wat yalam yangi shaka jing penshoy henry to pelai yangi naika basnil to pelai yangi karpal ko try ni jing snil baro ha jing subun jong me to ai jing suk jing sai ni gisngi jongi nang mereka jing rap jing isnei jom ingin lai berbon kapom ban ngin yo jing edan ke jing jenjar baro kat bang idang ap khmil enti ke jing kermen bakun baka jing wan pan jong unang penim jong yu Jesus Christ Namar ka jong miron kahima ka jong mi ka borbat ka burong jilnom la jilnom Kotrai Jesus Christ meu balong haki apostol jong me kajing suk nga I happy kajing suk jonga nga I happy wat peji ki pop jongi henry kajing ngej jong ka balang jong me bar kajing sbun jong me tu ai hakai kajing suk bar kajing itli ka wei kat kum ka mon jong me ma meu ba im berbasen syar junom la junom kajing suk utrai kan don berbor ringkat bat pim tung ini terwai kata kajing suk iwei highway pan Go
Hakmi ukon lang brod jong ublay, hakmi ubalakin no ikipop jong kapertay. Sukito ikibala khot siya kajing kawai jong ukon lang bron. Kogan ran ngam syong hok bamanwan brung apo kaying jonga. Bray suwang tang nakaktiin makamansin jonga kan sakya. Shem ke number R spa khatlai. R spa khatlai. Jajar kat bang idang yop diang ya kani ke jumpa mensie halagi jaga syong jungi haka mensie haka do not ke jongi tengin ai ngo ya uni ublai ubai chisha yangi ki kon jong u tengin ai ngo ai dem yu nakabenta kani ke cingkerku ke bakrau ke jong u kublai shipon ke Jesu nakabenta kani ke sngi kublai shipon ke Jesu nakabenta kani ke cingpam ke bamel pen kedang yangi
belai shibon ko Jisu nakabenta uni uding pna ubah arajar snam menshua melayap halor chung u ko belai shibon ko Jisu baling ba uni uding pna mela sait yakipop chongi takas nam kapakodor ka chongme ko belai shibon ko Jisu baling ba uni uding pna mela palaj yangi nakapong kublay shibon ko Jisu baling ba uni uding pna mela job yakachingyaw kublay shibon ko Jisu melong shisha usim melong shisha ukon chong ublay melong shisha uta ukindran upaday banyo yakangu kadam nangi kishakri barit chong me kublay shibon ko Jisu ngakarpat ya phi ba pen shim ya itu ikot leng kedong kajing tuai pen kre ya ka jubilee rupa jong kaseng ba ki samla jalan yam shilong juai nong stoin gini duai lang ya ka ni da ka bangin ye yang lang ko blai ko pa ubalong ka tan rai do jong kajing em baro ngingo ngidam mane yame Ngi day ki chen thao chong me ya ki bam me lakam kum ki pai ki rayot chong me bat leng ba u khon chong me lakam yangi kum ki khon tan rai chong me hi leng ba ka baptisma ki lakala long ki khon binong bishon ki khon leng do khon sim u khon chong me u day ka ching karmen chong ba ro ki riu ngai bat karpang chong ki khon samla ki badang yaksai pantre shitom na kabenta kalaway bapranay chong kamen bat kamen sim ni mane bat ay ngo yame kamen sim bakhoy unong kadaw lanti unong ay boy uba ay yangi kaching shlur mangidon kam ban ban sakhi yala kachingay ngida ang not ban yala borba ya ka khubor ba bahada ki kitien badakikam ka khubor ba bahaba o Jisu Christ da kaching sha shitom da kaching yang pat kaching ni pau chung ula terwa ya kaching penem hakibriu baro madon kamon babha komen sim jong kaching shisha to ai ba kaching rakhe ya kane ka jubilee rupa hakine ki laiteli ki jalan yam changi kanwan ya ka pandakos bathamai hapdeng changi bat kiriu ngai baro ai bakan wan kaching shetrahan bathamai hakabalang lengba changi ki khon samla Ko Maria thay sati ko kami batong yarap chongi ki khon chong phi to bhai mat shengi ki samla ki bashanya tali hapi ko mai wat sha ba anyau ben yangi namar bangi dang samla henrai bangin long barabor ka nuksa chong kaching i kaching ngai pat kaching smur men sim ha ki riu ngai ngi pan ya kane ha ka kerteng utrai bar unong pen em chongi u Jesu Christ amen Tungin ya duai. Kok pau pa pensai ki breu baro ki bawan sika perthain. To pendapi ki do nur jangi. Daka jing syai juga gospel jong mi. Bangin dup ij batle. Tangi ka pa pensngau bahaya me. Dau kresu trai jangi. Utrai udan rengkat bat pi Maka jengkarku jong ublay badan buar berokan hiar halor jong pi Ukpa baru kuon baru mensim baikui Do ya lesun Syai kriya ublay Shim ke number Sanposan.
Jisu halor dingna Milayam nama jonga Aganu ni ijanga Milasya adukata Kaburam hau kpa bat hau khon bat hau men si mo khon Magalong hapen kong chumenta berbor chnom la chnom amen. ko donot khoi tamu Jisu Whose name ko Joseph khoi why no daj ko Maria kanoi rapi Kristan why no daj ha ka karte mo kpa bat khon bat men si mo khon amen en yoro yu Jisu Christ chnom la chnom amen. Siang mo black and rod hani kapor. Dia pendep ya artlik benta. Ka jing pedang buram wa ka jing le buram. Lamba ni ka mas bukhoi ko kentang. Hapo ni ka yung khoi yung kentang. Da ni kapor masan mi ini kerpat pi waro ki para khenro kamjo le ki manbai ki manpa ki woman ki nong pai yang ki khana khenro dong i ki CMC ki balang chnong ki sister waro osnya bha phi uya emlang chaitai ne benta ki jing di chalang but hypo sunstein mulumala daw emi ya ka praise and worship mulumala sting kenta but pungkudi ya kenika jingle buram yang i ya uni convention cross mentu kesni hadin ketika praise and worship the sejisen ko ada muslim kod weri pi woro siapa wa kenika jingla luti yang kenika den pna mandala luti go chaki balang chnong chaki CMC yang pi kenika kod kedop ke e pi ne kesni penem kam ki bu bha ki but ye gitu kumyo Mandalay ne mandapoi chiki chnong ki CMC ki thau ki wapi penem kam pi pengkre pi even e gum amyo kendra yi pi gu yo sampa penem kam bu bha penem kam ki kadang tok kapor penem kam ya kini kijing duwai to kini po to nyen lang woro nek benta kijing duwai cha but haden hete yo mi na ke benta kijing di chalang Hagajeng pa ko mun sem koi amen. Kaburo mau kpa ban hau kon pa mun sem koi. Ban kong jum ta ko sham sham. Ko be try kan rat hane ka pong ipan me such a sen gajing ku gajing do. Ya ka jing im gajung ni. Kham tam hakne ka pong ipan me gajing ku gajing do. Ya ka sha ka bam. Ku do ika ab ka long kum ka ta ka do wai ka ban ra ban te ka met ka pha jungi. Ya ka ne baron pan ba Christ try jungi. Kod hitam Jesu, ko Maria norab jungi ki Kristan, ko Paulus bukhoi dualam ta jungi hak tempa ko mensem bukhoi amen. Eniro yo Jesus Christ junom la junom amen.